Kalau long ka eke ka ba penlengo bat pensa umdum kam tam ya ka ying kasem bat hi ya ka shinong ka thau barok away. Uba Robin kurba lai pusau snem karta uba syong basa apo ka shinong nong kliu menta ula jano na ka shinong majai ha ka shitarik uyayong arjar arpu arbat hadu mentahi 4 lap ya u. Habakilat pathai kubor kila yo ban yakren katu kan ne bat kibahi hasam jong u kila pentip ba kide ban pentip mar daka ba phone ne pha yak message jong ki hau ne number ubalabu apo jong kan ka kubor kumban chu patai bini ano khandiat ya karyam ka ba iba Robin kurba ilapong haswa ba inja no kata ga de ka patlun tracksuit rong yong slipper rong blue bat katap mokli Shushu na kaliang jong kaying kila kerpat sendon balada don kibalam nishim on sa ay ka buskit kumba arpusan hajar Kanega ka kubor na utundong jing sawa, apat snap yaki kubor kibangin ng penisyu na kapor siya kapor, kublay shibul.